imat une usipai ula shabe kam lane ude ubalaram thma te kata kajing ha kajing perkhat kajonga kane kajing kran kajong phi kade kajing kran jot bat kane kajing kran jot kajong phi kam kata ya kam kata tang ya une usipai te hnrei ka kata lang yanga ka kata lang wat ya une upa idru hnrei haba suthu ina shu kumno te ha kaban kong so ban ai khoble phi ki pa baro ki ban sapet bat sap ya kane ka video te ha kane ka video ka ba mata akwa ban kren shapang ka jing kren jong I pa I hayo no ston te I kren shapang ka jing penlong rally jong ka VPP te hapo sekretariat te kato ka jing kren ka jong I kadai ha kapor men step ya ka ba ki ba kidang ya mi nala ki jong kisnong ban late ban yakhi lane ban penlong rally ante hapo sekretariat te hot ila batai kato katne ya ka jing late jong kibreu ba uong ba batai shapang ba nanong ston kata ba naramrai kata te ngangai pa it hot ya ka jing wat sitom ka jong phi ban wat jing tep la kat nongot ki balek te rai wat te kumangi ro ki bapoi te rai ngim shamla up khmi lenti ba baro kinya poilot te wat te phiru pa it so baha wadon ya bukum kata ka jing perkhat ban ong ba tang ki ba labut lane ki bala kersan lane ki bala thap ya kabut ha ka VPP makin mi lot satay sa rally ten ray hot katu ka jinglet jung pa watla katu ka jingbon breu kalala ban poi daki phau hajar lane kala ban kotla kru namar ka jingbon jung breu te la palat kam dai shu ka bakai te henrai watla kata nganget ba ki ba ki ba poi ha katu ka meeting katno persen a sipau lane arpo persen na ka sispa patpore to ba te nganget ba baro om dai ta unong kasan jong ka VPP lane kinong kasan jong baro ki suthu ya ka jingdon kam jong kari bat ka jaban reu ya kine kimat ya ka ba kane ka party VPP kalabu te nganget hot mapi philosophy bat phila dap ban ongru ba kitu ki issue kimong sisa ki badon kam bat kim dap phadara kitu ki issue te nganget phi perkhat ya kane tang na ka bantala delane phila dap ban perkharu na ka banta ki longden ki manden ya ka ba ki khon ki khti ki jong phi te nganget ba ka jingkran ki jong phi nganget ba phindum kran tang na ka banta ka bet ka byang lade te hnrei ngangai ba phil kran haba phila ai ka jing kran hapo ki social media phikran da ka jing ket khli na ka banta karibat ka jai bandeu namar haba phikran hapo ka social media ba phikran tang na ka banta ka jing montoi kalade lane ka jing montoi ka ying kasam ka jong thi phinum la ban kran chapo ki media te phila phila dawaru ya kane ka parti VPP ya ki MLA jong kane ka parti VPP ba tang haden ba la dap kut kane ka rally phi ong ba ken hap ban hersuki no na ka jinglong MLA te phi I kumno ya ka resort ha ka bai dei bat ka tu ka rally te ha ka jing pet ka jungi te kalong sisa ka ba job bat kumbangi thmu bat kumbangi kerman kumtahi ka urlong bat kitu ki ba ki bom sham lapoi ha kane ka meeting te kumbangi don ya kata ka jing kerman ba ublei undon lem undon rangkat bat un kata ya kane kari khasi ka ba ik ka jongi
hapdeng kane ka sokasian jong kane kari khasi bi kajongi hot ni sutu ba kiladon ki ta ki nongelam ki batmu bantei yala ka jong kari te hnrei hapdeng kajing ni sutu ba kidon hi kinong penjot bat kinong pen praro nganget nangne syakmat kumba ki pajba watla kim shem lala ban poi sha kano ka jing yakhi ban lek sha surak ten rei ki babun hi ki rayabu ya ka jing duai haying hasam na ka benta kari bat ka jaban reu bat kira IT ru haki ksangti bedon bor ka jong blai ba namar ki e baro ka jing im ka jongi ki breu klem da don ya klem da IT ya utau blai nong bu nong thau ni nom long ai te ngai phiru pe ik nang nei sakmat phin sa priang ya kata ka jing bu jing dawai jong kiriu pajba na ka benta kane kari bat ka jaban reu ne phi i ba kane ka jaban reu khasi ka jongi kalabet kalabyang ne ya kata ka song ha ka jing yu i jingai ka jong phi ka song ha kata ka jing nang ka jing tep bat ka jing sampang ka jong phi hi pe i subu jing kli ka to ka ne mo ya phi pe i hato kumbang ala kali ba ka ka resort ka ba ma phi i ya ka ba dei bat ka ne ka meeting jong ka VPP menen te hato kalami ka huri hura hatu kaladon kata ka jing yam snam hatu kaladon kata ka jing klumar hadu ba pendawa ya kini ki MLA bakin hiar sukino bat hatu ha ka bai dei bat ka jing le jong ka sarkar ami ru ka issue ha ka bai dei bat ka to ka public hearing kabala penlong syapo penar te ayu pen ong pat na ka banta jongki hato maki kim don hok ban hiya sukino haba ya ka surok kabala sinaru dangti bat ya ki breuru lapen men saw kumtu ti phim sem lakran ai kamut ayu ba fikran ban penrem ya kine ki batmu ban tei ya la kari bat ka jaban reu tingi upai ba hi usu thu bha te ngaru ngamdei ubreu uba ngakarsan ya ka VPP hakisnem ki baladat ngakarsan da ka wei ka parti bat hadu mentaru dang bat hi uju UMLA ubadena ka UDP ngade unong karsan jong ka UDP tengah ngamde unong karsan jong ka VPP henrei haba ya ki ki jing kular ki jong u kim urlong haba ki don ha ka sarkar henrei kim sem la karsan ye kini kimat ki badai kari bat ka jaban reu te hato ngim karsan mo ya kata ka jing yakhi pajba te ka jing let jong ki pajba ha ka rally hi kim dei tang kinong karsan jong ka VPP baru kinong karsan jong ka VPP ru kim poilot te haba ka sarkar kam phai khmat lane kam don ya kata ka jingmut ban pen im lane ban pen mentoy ya kane ka jaban reu khasi ka jongi re ka don tang ka jing khnyot te reu khasi jongi umpar so tho hodo banta te sakat no ken yin so tho hatong yin so tho satang hadin onda layo bor kita ki bar jala ban sensar ya kane kari khasi be ka jongi sa sisen pe da ka baburam ngabo jengkli yapi ba piong ba iba arden ila dai sisa ban hiar sukino namar hakajaka ban kran haying dorbar ya ki isu jong ka jaban reu henrei phelam ban ya pa surok te henrei ngan bu ya kani ka jingkli khmat jong phi pa I hatu phila yu I ne em bat hatu phila kin mau ne em ya ka dorbar ka balalong men shamsnam ba ya ka jing panpor jong ka parti VPP ban yakran sani ha ka bai de bat ki issue bat jong ka jaban reu te handai kim sem la ailat te haba kumta hapo yung dorbar tho an kim sem la ailat ha ipat ban yakran pajba un haban dawa hasurok em tingin sai pet manta usnam la kini ki issue kin mi lot ne em
hapo ka yang darbar tho an te hakaju kapor nga kumbang laong ba nga ngamde unong kersan jong ka parti VPP rengade unong kersan jong kawai pat ka parti te hre ngakwa ba kita ki isu jong ka jaban reu kinmi hayung darbar dengan saipet hakane ka darbar ka bamanta dengan saipet bat ngi dawaro ya ka parti VPP bahkan selut ya ki mat ki jura ki ba ka jaban reu ka jongi kadon kam dengan saipet hangta lada kane ka sarkar kadon kata kamon ban ya keren light lut ya kita ki kimat ki jura kadon mon habang ipet ya ka jing dawa jong ka ILP ru baro ki parti sang sang perthai ki ya keren ya ka isu jong ka ILP hak por election ten rei mentapan onda ki labat ya ka sarkar pat kim syam lakan maushu ya kita te halor kini ken upat ba syam lakrat wat lada kini ki bala song ha kusuki ki badai hok banla ban kren ya kita hanrai kim syam lale ai hot kene ka isu ki ba ni hap bandawa na central government jong kari India te hanrai haba kane ka sarkar jela ka jong ni sene kam syam lakwa ya kata kamu mod ba ka sarkar India kan tip ayu kan ya ka jeng kwa ka jumi te ni sutu ba kane ka sarkar NPP mata kam syam lakwa da lele ru ya kata ka LP tanganget manta usnam kan sa mi biang kata ka jeng yakran ha ka baide bat ka LP ya ka jeng bamle e jong kane ka sarkar ngalu iru ya ka pon ya ka ba une pa it ula kan tho jor bah ya utu sipai kata iba tebor te ya kaba ini sipai ba tebor ila hot idon ya ka YouTube channel ya kaba ma ong bat kajing perkhat kajung na kabanta jong une usipai wong ba imat une usipai ula sabe kam lane ude ubalaram thma te kata kajing perkhat kajonga kane kajing kran kajong phi kade kajing kran jot bat kane kajing kran jot kajong phi kam kata tang ya uni usipai te hnrei ka kata lang yanga ka kata lang wat ya une upa idru hnrei haba suthu ina shu kumno te haba dengan pensai khendiat haga bai debat kane namar ka kam sipai hi hapo kari India kade ka kam sipai kade ka kam ka bakrau na ki bakrau tam omdon re da ka wai pat ka kam ka ba kham khau banya ka kam sipai hot ka jing siu ru kalong ka ba he te ka jing le YouTube ka jong nga suthu ba ka don la ka jong ka plan ka jong te hendai banya kran ya kata ka jing yo nong ka jong lene ka jing yo jing motoy ka jing na ka ne ka jing shna YouTube channel nga suthu nga tip bat nga suthu ba kamlong tang ka jing siu na ka kam sipai ru in la bam chano te hendai ka don da ka wai pat ka jing thmu ka jong namar ba ki sipai ki suthu khamha hot nila don ka to ka ne ki sipai wat ki bahing hasam ki jongaru ki don ki sipai te ki lai thuk hana ka jinglong jong ki sipai kalong kumno te ngan shu ya thuk hana ka to ka ne ya ka jinglong jong ki sipai te ki sipai balai ngo ong ba ka kam sipai ka de ka kam ka bakrau na ki bakrau tam usipai haba udon ha ka kam dei ka mensim ka jongki ka don ya ka mensim ban kut jengmut namar ka jing imru ki bat hakti bat kumta ka jinglong sipai ka jongki ka dei na ka banta jong utu pa it ka dei na ka banta jonga bat ka dei nam ta jongki pai ba jong karihi borokawai it hato phi perkhat
ba kakam sipai kalong thik kum kakam pulit ya kaba suthep kumtu ban sutrekam kumtu ki sipai te em kimlong re kumtu ki sipai ki ba la yobat ya kakam kilong sisa ki breu ki bakut jimut namar ki sipai ki dei kinong yada ya kari barokawai utu sipai uba ma phi kan tho dei umdere tang u sipai jong kane kari khasi hare ude u sipai jong kari India hi barokawai te ka jimut ka jing perkhat jong ki sipai hi kumba ngaru ngayo snow namar ki don ki bahaying ki bahasem ki jonga ki balalong sipai bat ki don ru ki perlok ki ba lai thu khana saphang ka jinglong jong ki sipai te ki sipai hi habangi ni perkhat ya ka jinglong jong ki sipai kim don jing e phare bat ki jing hi kai jong ka bible namar ki sipai hi am haba ki dei ki sipai kumbang ong ba ki dei ki sipai jong kari te ya ki breu ha kari hi barok kawai ki khen bet ba ki long kaju te kim don re ya kata ka jing no mensim ba ngan long sipai ngan ya da tang ya kita ki breu jonga ngan ya da tang ya kita ki jat ben reu ki jonga te hnrei ki sipai kim long re kunta ka jing hikai jong ki sipai kalong ba nyimdei ban ya iben ya kano ka jai ben reu nyimdei ban no shiliang khmat hnrei ni de bandon ya kaju kamensim ban kitkhli na ka banta kari hi borokawai omdei tang na banta kari bat ka jai ben reu te yolase ma phi pe it phi sutho ba une usipai ulong tang u sipai jong kari khasi lene tang u sipai jong ki breu ki jong u lene tang kita ki ba mo u uman handai am kamlong re komta hakajing sisa une hakajing suthu ke jonga kain ngala sapru ya ki ngala sap jan baro ki video ki ba ma i ikran te ngasuthu ya ka jingmot ka jong i ba isna ya kane ka YouTube channel ru kade namar ba ka jing kwa ka jong i ban hikai lem ya ka ai ka ba ma i iyo ya ka jing hikai hapo jongka kam sipai namar ka kam sipai hi kalong kumta kumbanga ong ba kimdon re ya kata ka jing slow breu lane ka jing slow per jai benreu henre baro kilong kawai te tang kawai ka ba ngaso si kalong ba une u pait ula kren jot hadu kata ya ini sipai bat uong ru imat ba une usipai ude ubala sha bekam bat lane ude ubreu lane ude usipai ubalaram thama te kane ka jingkran ka jong i hato ka don jimut bat hato ka don nongrim te ngangala he katne ngampat bana ya kata ka jing sarem thama jong kari India namar ba umne usipai kumbang ala ong ba umde usipai tang jong kari khasi here ude sipai jong kari India hi brokawai te lada une usipai uyomat ya kata ka jing sarem thama te ngi bana ba kata kari India kala rem thama te une upait ngathrai katkum ka karta ka jong phi ha ka jing sisa kan long ayukan ka jing mut ka jing perkhat kum mangi ki khana te lada phin sukran lapla lane ba phin sukran ya ka bom don norim te hatu piso kumno te lese kata ka jing kan tho jong une u sipai ye phiru lese namar ka jing ma ki jing kren ki jong phi kim don norim ha ai namar habanga nga perkhat mo ya kane ka jing kren kan tho ka jong phi ya une u sipai te ha ka tu ke video ngam semla ngala pet na masdang hadu bakut
te kajing kam tho kajong phi ya une usipai let's say haki video ka baladap ngam syam latip pia mai pia nia ayu pia don dau ayu te hendrei kaba ngasap syakmat ya kajing kran kajong phi kadai halor kane ka jing dawa kajong phi ya ka VPP ba kadai ban hiar syukino te yakini ke nga bisar ba kajing kran kajong phi kalau sisa kabom don norim te lese haki video ki ba ma phi pila kran ya sibun ba ki video ro ya kata ngamla ban mudur lane ngamla ban perkhat ba phi kran ayu te ngan sapet ladang lapor bat upat baru unsa besar ya kajing kran kajong phi la fikran ya ka ba donong rim lane fikran ya ka bom donong rim ba lada fikran ya ka ka bom donong rim ka bomot ka jingkan tho ya phi omdai tanguni sopai te hendai kin sanang mi bun ki ban sakan tho ya phi bat khamtam hakane ka juk ka ba manta ba ki khun samla ki la dei shisha ki khun samla ki ba la yu i jangai ki la dei shisha ki khun samla ki ba lanang la start bat kila deiru ki khun samla ki bala shampang ha ka bai dei bat ka ba manta bat ka ba la shairu te ha ka jing shisha ni kum ki khana ha ka karta ka jong phi nirang dei tang ki khun ksiu te ha ka jing shisha ngi la dei ban wat jing mut na phi ba kumno ngin la na ka banta bante ya kari bat ka jaban reu penban philong da kane karkom te kabomot ha ken ki khun samla ken chania lada yo pa ik kumapi te kari ber ke jaban reu kadang jenjar ban te ya kari ber ke jaban reu te ha ka bakut pa ik ngan suong ya phi pen ha ban perkhat ya ki ba ma phi philada ban kran persang sa nang nei sakmat ban kran ya ki banon badanorim bat persang ruban phai se ya ki video ke jong phi ya ki balada fikran ayu namar balada fikran ya ke bom danorim kumma phi ubreu ubala yar ka jingmut ke jing perkhat bat ubala yar ka karta te hendrei phidang kran ya ke bom danorim